Ka jingpyrshah halor ka jingthmu ban seng ïa kawei ka jaka die kiad lane ka wine shop ha ka jaka jong ka shnong Nongkhrah kaba don harud jong ka surok bah National Highway 6 ha Ri Bhoi District ka la nang mih ka jingïapyni bor kaba jur. Kane ka la paw biang ha ka 20 tarik mynta u bnai hadien ba ki dorbar shnong jong ki lai shnong kiba kynthup ïa ka shnong Nongkhrah, ka Umring Ksai bad ka Lum Byrhing, kiba la ïoh ruh ïa ka jingkyrshan na kiwei kiwei ki dorbar shnong, ki seng samla, ki seng kynthei bad ki seng bhalang jong ka thaiñ Nongpoh, ki la ïeng ban ïai pyrshah ïa ka jingthmu seng wine shop ha ka jaka jong kane ka shnong. Kane ka jingïalum paidbah ka la long ha ka 20 tarik u Nailur 2020 ha ka shnong Umring Ksai, ha kaba ki paidbah lem bad ki nongïalam shnong jong ki shnong bapher bapher ki la pynrem ïa ka jingai NOC thok da ka dorbar shnong Paham Mardaloi. Kumjuh ruh ka jingmynjur jong ka dorbar raid Nongkhrah ban ailad plie dukan kiad ha ka jaka jong ka shnong Nongkhrah. Liang ka jong ngi ki nongpynpaw, o kum ki nongsynshar shnong, ngim tuklar ïa kata ka jingai NOC jong ki. Hynrei kaei ba ngi tuklar namar ba ka hak poh pud sam jong ngi. Lada ki kwah ba kumba ki paidbah na shnong jong kata ka Paham Mardaloi, ki kwah ba kata ka wine store kan wan ïeng, ki ai sngewbha ka NOC, ki paidbah ki pdiang sngewbha, rah shatei kumba ki ai ka NOC shatei, rah shatei ngim don kano kano ka jingtuklar, kano kano ka jingpynwit ïa ki, hynrei haba ki rah ka ai NOC shatei kumba ïeng shane ka jaka jong ngi kaba kumba jngai kumba 3 meter 4 meter, 3 kilometer 4 kilometer. Te na ka liang jong ngi paidbah shnong jong kine ki lai tylli ki dorbar shnong, ngin ym suk ngin ym hun. Te kum ngi nongsynshar shnong, ngi hap ban ïaid ïa ka sur paidbah. Ngin ym pdiang lei lei ba kane ka wine store kan ïeng ha kata ka area jong ngi. Hadien kane ka jingïalang la rai ban ïeng pyrshah beit ïa kane ka jingthmu seng wine shop bad kumjuh ruh ban ai jingthoh sha ka DC jong ka Ri Bhoi District ban pynpaw halor kane ka jingpyrshah jong ki paidbah ïa kane ka jingthmu. Na ka liang jong nga, nga ai jingmut ba ïa kane ka rai kaba ngi shim mynta ka sngi ngin pynsngew sha ka Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District. Ngin thoh ïa ka da ka resolution, ngin ïasaid baroh, ngin leit delegation ha office jong ka Deputy Commissioner ban dawa shisyndon ban weng ïa katei ka wine store na katei ka jaka.